Ka nohphai sngi ki la song ïa ka jingsong jong ki. They have unloosed their packet. Ki la law noh ïa ka jingsong jong ki, ïa ka jingsong ka jong ki. Hangno la thoh ïa kata? Ha ki jingsong ki jong ki. They have taken out, broken out their presents. Samla kin sngap bha namar ka extempore speech kan don la shibit. To ïa kynmaw bha. Kaba ngan kren mynta ruh kan long ka jingïarap ïa phi shibit. In the extempore speech phi lah ban add ïa ki bynta ban kren. La ïoh. Kita ki lai ngut ki riewstad na ri mihngi. Kita ki lai ngut ki riewstad na ri mihngi. Plural ki ong Magi. U Gaspar, Melchior, bad u Balthasar. Te kita ki lai ngut ki riewstad na ri mihngi. Te ïoh phi klet shibit, shuwa ba ngan shong. Ki la law noh ïa ki jingsong ki jong ki. Tang kata shuwa. Hynrei ngan sa pynkut ïa kita ki ktien shibit na ka bynta Christmas. Kane ka dei ka message na ka bynta Christmas. Naduh mynta la shah ter ter. Nga ïathuh ïa phi, don saw ngut ki riewstad. Hynrei uwei u riewstad ym shym la mention ryngkat bad ka history. Ka kyrteng jong une u riewstad na pdeng kita ki saw ngut, uba khadduh u dei u Artaban. U riewstad uba khadduh ba saw u dei u Artaban. Ïoh phi klet kyrteng shibit, Artaban. Une u Artaban u long uwei na ki riewstad ha kata ka por. Ba une u Artaban u la die noh ïa ki jingdon jingem jong u baroh kat kiba u don. Ym ba u la thmu ban ïaid phukir noh. Une u riewstad, ngan repeat, u la die noh ïa ki jingdon jingem jong u baroh, ba u la thied lai tylli ki maw kordor. U la thied lai tylli ki maw kordor. U la rai skhem ba kine ki lai tylli ki maw kordor ngan leit ban ai ha u Jisu jong nga. Ngan leit ban ai ha u Jisu jong nga. U la mih la ïing dang step, u la kit ki tup ki tam, u la ïaid ïa ka ri Palestine baroh kawei. U la ïaid, u la mih na ïing ban ïakynduh ïa u khyllung Jisu. Katba u dang ïaid ha kata ka lynti jong u ban ïakynduh ïa u khyllung Jisu, u la ïakynduh, u la ïaid lyngba kawei ka ïew ba die mraw. Ka ïew ïa die mraw. La sngewthuh em ong ka ïew die mraw? Mynta ki die ki briew kumba die jhur ha ïew. Die mraw. Amazing Grace, tu jingrwai phi rwai em? Amazing Grace. Tu jingrwai ngi rwai dei. Katu ka jingrwai ka dei amazing, ka jingpynlait im kaba phylla shisha. Ba baroh ki ïap lut, im tang u marwei ha ka duriaw kaba khraw. Ba une u Artaban u la ïaid ha kata ka lynti ban ïakynduh ïa u khyllung Jisu, ban ai present ïa u hangno la kha u Jisu. Ba u la ïaid lyngba kawei ka ïew die mraw. Ha kata ka ïew die mraw, ki khmat jong u ki la shah sha kawei ka longkmie, sha kawei ka briew kaba ïeng hangta. Ba u la phai dien, u ong, ngan sei ïa u maw kordor. Ka pisa ngam don, hynrei da une u maw kordor ngan ai ha utei u briew ba thied mraw, ba un pyllait noh ïa kane ka briew kaba u wan ban die. U sei u mawlynnai bad u ai noh ha uta u nongkhaïi mraw ban pyllait luid noh ïa kata ka briew kaba la shah die mraw ha ïew. Kumta une u riewstad uba kyrteng u Artaban La sei u mawkordor ba u la ïa peit noh ïa kata ka briew kaba la shah die hangta ha ïew, u la ai noh ha uta u nongdie mraw. Ba kata ka briew ka la leit da ka jingkmen, khublei ïa u, la dem khosi u kjat jong u. Ngam pat ju shem kumne u briew. Nga la dei ban long mraw baroh shi rta ka jingim jong nga. Hynrei mynta nga la laitluid lyngba ka jingim ka jong u Artaban, lyngba ka jingai ka jong u Artaban, lyngba ka jingsbun ka jong u Artaban, lyngba ka jingtrei ka jong u Artaban. Nga long kumne, nga long kaba laitluid dei namar jong u Artaban. Ka jingkren ka long ba lyngkot, ka daw sngap ha. Kaba ar, une u Artaban hadien ba la pyllait luid ïa kata ka mraw, u nang ïaid, ïaid, ïaid ïa kata ka lynti ka jong u. U ïaid ym jingsngewsih, u ïaid da ka jingsngewkhia, lano ngan ïakynduh ïa u Jisu jong nga. U ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei u snem sha kawei u snem, nang ïaid, ïaid, ïaid. Ka jingïaid lynti jong u ka long kaba jrong, kaba jngai bha. Ka la slem shisha ban ïakynduh ïa u khyllung Jisu. Ynda la poi pat ha nongbah Jerusalem, ynda la poi ha nongbah Jerusalem, u la ïohi ïa uwei u shipai. Ba une u shipai u la thmu ban pynïap noh ïa itai i khyllung katba kata ka briew ka dang bat. Mynne mynstep ngi pule Mathaios ka lynnong ba 2, dkhot nyngkong ter ter 26. La pule u Mishan ba la ïohsngew ïa ka jingïam briew hapoh Rama. Namar ka Rakhel ym lah shuh ban pyntngen ïa ka namar ka jingïap i khun jong ka. Shu knieh na ka kti jong ka kmie bad ot ryndang jong i khun. Katno ka jingpang, katno ka jingpait, ka dohnud ka jong ka. Ngi pule ïa ki lai tylli ki jingpyndep jong ki jingïathuhlypa. Naba na Egypt la khot ïa u khun jong ka. Ha Rama la sngew jingïam briew. Mo. Nangta pat de yn khot ïa u ruh u nong Nazareth. Ki lai tylli ki jingïathuhlypa gospel Mathaios lynnong ba 2. Te u Artaban u la nang ïaid ba ha ka jingïaid lynti ka jong u u la ïakynduh ïa u shipai uba pyrshang ban shim noh ïa ka jingim ka jong utai u khyllung. La pyrshang ban knieh, ban shim jubor na ka kti jong ka kmie. Ha kata ka por u Artaban u mareh sha jan jong u, u dem khrop ïa ka kjat shipai. Ba u sei mawlynnai, u ong, "Take this and free the child." U ong, "Shim ïa une u mawkordor bad pyllait luid ïa ine i khyllung." Phi kynmaw, ki martir kiba nyngkong tam kiba la ïap na ka bynta u Jisu dei ki khyllung. Kiba hapoh 2 snem u Herod u la phah ban pynïap ïa ki, pynïap na phang ïa ki khyllung hapoh Jerusalem. Namar ba um shym la shem shuh ïa ki riewstad kiban ïathuh biang ïa haei la kha u Jisu. U tieng ba ïoh lai im u Jisu, phah pynïap ïa ki khyllung baroh khoit hapoh 2 snem. Ha kata ka por une u Artaban u riewstad u la ïohi keiñ ïa ka jingthmu ïa u shipai ban pynïap noh ïa uta u khyllung. Ba u la sei mawlynnai ba u la ai ha uta u shipai. Ba uta u shipai u la shim uta u mawlynnai, u la klet noh kaei kaba u dei ban leh, ba u la pyllait luid ïa itai i khyllung. Bad ka kmie ka la ïoh biang ïa i khun da ka jingkmen, da ka jingjaw ummat, ka jingkmen um lah shuh ban batai. Namar ba i khyllung iba nga la dei ban duh noh, mynta nga la ïoh biang ha kti ka jong nga. Dei namar jong phi Bah, dei namar jong phi Kong, dei namar jong phi nga la dei ban duh noh ïa la jong kaba ïeit jong nga. Ïa u, nga la dei ban duh noh ïa mynsiem kmie mynsiem khun, mo. Nga la dei ban duh noh, hynrei nga la ïoh pat. Bad ka la dem khrop ïa ka kjat u Artaban ba ka la ai khublei ïa u. Namar u la pyllait im ïa i khyllung jong ka. Ba une u Artaban u la nang ïaid ha kata ka lynti ka jong u. Nang ïaid, nang ïaid, nang ïaid. Bad ynda la poi ha kawei ka jaka, la jia ka jingkhih jumai bad dum ka bneng. Phi kynmaw ha ka por ba sahnarphna u Jisu, khih jumai bad dum ka bneng. U Artaban u la leit phet rieh ha kawei ka ïing, ka ïing trep. Bad ka jingkhih jumai bad ka eriong kaba jur, kata ka ïing trep ka la ban ïa u bad u la kyllon hangta Hynñiewtrep. Ba u la ong, Trai, nga la wad ïa me mynta la 30 snem. 30 years, 30 snem nga la wad ïa me. Bad i jngai ba kordor ha ka pla jong nga dang don sa iwei. Hynrei nga hangne seh mo, nga la kut noh ka jingim. U Artaban um shym la lah shuh ban ïakynduh ïa u khyllung Jisu. Namar u la kyllon ha iwei i ïingtrep. Ka jingïalam kaba na spoh. Na kawei pat ka phang jong ka jinghikai, nga pyrshah ïa phi. Ka jingïalam, ka jingsngewthuh, ha la ka jong ka jingstad, ha la ka jong ka jingshemphang, ha la ka jong ka jingsngewkhlaiñ, ha la ka jong ka jingsngewbiang na dong sha dong, kam lah ban plie lynti ïa nga. Kam lah ban pynshemphang ïa nga, ban pynkynduh ïa nga ïa u khyllung Jisu. Kam lah ban pynshemphang ïa u. Kam lah ban plie lad ïa u. Kam shym la lah ban ai pynkynjoh ïa u ban kynduh ïa u khyllung Jisu. Lai tylli ki maw kordor kiba u la thied, la die ki jaka puta u thied. Ba nyngkong u la ai, u la pyllait ïa ka jinglong mraw. Ba ar u la pyllait ïa ka jingïap ïa u khyllung. Bad kaba lai u maw kordor ba don ha pla jong u. Ba u mut ban ai ïa u khyllung Jisu, hynrei la kut noh ha ka ïingtrep. Ong, Trai, nga la wad ïa me mynta la bun bun snem. Nga la duh ïa kiei kiei baroh, nga la pynleit jong ka por, hynrei ngam shym la kynduh ïa me. Namar la ïalam ïa u, la ïalam ïa u da kiei kiei kiba kynja doh. Hynrei ka jingïalam kaba naneng, a wisely guidance, ka jingïalam kaba naneng pat ka la pynkynduh ïa ki ïa u khyllung Jisu. I want to end up there. Kut noh hangta. Ka jingïalam kaba naneng, ki lai ngut ki riewstad ki ïohi u khlur la ïeng haneng. Bad haba don u khlur, hangta don u khyllung Jisu. Hynñiewma ïoh phi leh kmen ha ïing u Herod ha ka sngi Christmas? Ïoh ba ka jingleh Christmas jong nga ka long ha ïing u Herod. Nga tharai ba nga sngewthuh tang kata, mynta ngam jylliew. Don ïoh ha ïing u Herod. Ha ïing u Herod don tang kiei kiei ki tamasa, don tang kiei kiei kiba shyrkhei, don tang kiei kiei kiba pyrshang ban pynïap noh ïa u khyllung Jisu. Ka jingïalam kaba naneng ïa ki riewstad, ki la shaniah ha u khlur ba haneng. Ka jingïalam kaba kynja bneng ka la pynlong ïa ki ban ïakynduh ïa u khyllung Jisu. A heavenly guidance. Ka jingïalam kaba kynja Blei. Ka jingïalam kaba kynja Blei kan pynlong ïa phi ban ïakynduh, ban leh kmen, ban ïashem ïa u khyllung Jisu ba la pynthiah ha ka shyngngoid ba long ka dohnud jong phi. Para bangeit ba ïeit, ki la law noh ïa ka jingsong bad ki la ai u khyllung Jisu. Kumba ong pastor mynne, ka ksiar ka mir, bad ka ksiar ka jingiwbih bad ka mir. Ki la law noh ïa ka jingsong ka jong ki. What do you have at home? Phi don aïu ha ïing? Phi don aïu ha ka jingsong ka jong phi? Buh ïa la jingkylli, nga don aïu ha kti jong nga? Na ka bynta kane Christmas, nga don aïu ha synduk jong nga? Nga don aïu ha pla kot jong nga? Nga don aïu ha ka kti ka jong nga? Nga don aïu ha ïing jong nga? Hato nga don em ka jingsong? Do I have a package for a Christmas? Hato nga don em ka jingsong na ka bynta ka Christmas? Haba kha khun briew, kha dap snem khun, ngi pynlut, ngi leh kmen, ngi thied kine, ngi thied katai, ngi khawai, ngi bam, ngi kmen, ngi shad baroh shi miet haba ynda shai. Namar ka jingkmen jong jingdap snem ïa khun jong nga. Katno tam lei lei ngi dei ban leh kmen, ban risa ïa ka jingkha khun Blei sha ka pyrthei. Christmas, celebration of the Anointed One. Ka jingleh kmen jong kita, jong na ka bynta uta uba la dep pynsleh. Christmas. Ka jingleh kmen. Jingsong aïu ko para bangeit ngi don ha pla jong ngi? Ki la law noh ïa jingsong. Ki don i gift, ki don ha nga. Kaba nga mut ban ai noh ïa no, hynrei nga bynnud ban ai namar ba i biang palat. Nga bynnud ban ai kane ka sopti, nga bynnud ban ai kane ka jaiñ, nga bynnud ban ai kane ka, nga kwah ban phong ïa lade. Lada ngi don kum kata ka jingsong kaba ngim pat ai ïano ïano, ai noh mynta. Ai noh ha kane ka janmiet. Ai noh lashai ka sngi Christmas. Ai noh na ka bynta u Jisu, the real Christmas. Ka Christmas ba shisha dei love and sharing. Kaba ngi ïa ai, ngi ïa shim, ba ngi ïa saw. Phin ïoh ban mad ïa ka true Christmas ha ka jingim jong phi. Ka Christmas kaba don jingmut bad kaba pynkmen ïa phi when you give something to somebody. Kham suk kaba ai ban ka pdiang, ong U Trai Jisu. Kam pher la i dei i song iba rit ne, i dei i song iba heh ne, i dei i song iba pdeng, iba kumno kumno ruh, law noh ïa i bad ai na ka bynta u Jisu. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka janmiet. Amen.